kat kandai terek unok perang Syahjar Henry Uspa lakha ya ubayu khulung ubutlat bha ha ka yeng Syiem ha Scotland ya ubam sham lakmi lenti ban limni ban sanchar ka kerteng chu kalong u Charles Stuart Henry kanosap kala banlong ka Shah Khrai bat ka buswan uniu khana hakwe kasi ulayo pateng ya lightly ki hima Henry ka jinga chu ha ka jing sanchar Syiem ka bapura ka panha bi u ha ka thama po yeng bat kalasham no ya ka jing jong Kublai pi bero updeng so bhai phi shakni ke channel badminton kasi tungin ngap ya ka Khana U Syiem Charles Banyngkong U Syiem ya uba kari jo hi ka panha bi u na ka khet Syiem bat ka Khrai Khlieh u Charles ude ukun ba ar jong U Syiem James Henry jong ka Scotland ubalak lalong hadian U James Banyngkong jong ka England hakasnam khadan rius ba lai kumu khana U Charles uyele persha ya ka jingkot jingkhia bat ka jingkren te ulong khana ubal iran biet uba jar bat ponsian Uba Shah hagasarngi u hamen rangba aju u Henry ukun Syiem jong kriwil Henry hagasnam khadan rius ba khadat ka jingjia basmosi iklonja kun Syiem Henry ulayap kansan but U Charles ulaklalong unong leo pateng ya ka khat benta Uni khana ubapang ulakit ka jingkhia jong ki likely ki hima ka England ka Scotland but ka Ireland habau Syiem James Banyngkong ulakhat no hakasnam khadan rius pa arpusan U Charles ulakieu hakakhet hakata kapor uladan arpus house nam karta kumuk pa jong ubajia trilang bat ka parliament U Charles umits kam haka hok play jong Syiem ba ki Syiem ki sanchar ta kamon ublay bad ba umdan ka bor perthai wat ka parliament ro kabala banile persha ayaki kani ka chingai kan panwandur ye kuwi pakui karat pat ka jimbakla ka ba usum hadin kumtahi U Charles ulay kandu ya ki jing ulay tho ya ka Henrietta Maria na France ka kun Syiem Catholic na kabanta ki Protestant England kani kalapan mi ya ka jing subaw bat ka jing shapken U Charles uladawa pisaru na ka parliament ban baiting ka ya ki thma ki baram dor ha Europe Henry ka parliament kala persha da ka bakentu ban bu puat ya ka bor Syiem da ka jing bitar U Charles ulapin wa ya ka dorbar thawan bun sian ha ka jing dam khadu ha kasnam khadan rius pa ar khandai ulapin du no ya baro kwe ka parliament da ka bastang ya ka ka bagi khoi ka jing sanchar shimet ni personal rule ni ka jing sanchar don bor ka ba khatwe snam ha ka ni ka bor ula sanchar khlam ka parliament da ka balum pisa lengba ki khajna bom so ya de kum ka khajna pisa liam ka balapan bitar ye kiriu don borom bat kiriu pat pa ka kamniam kalanang pensniu shu ya ki U Charles ubalayalam daw Archbishop jo William Lloyd ula persyang ban penbuar ye kirukum le jong ki Anglican hari Scotland ya ki Protestant hari Scotland kani kalapan bitar pat kisngau kum ka jing sha thombo ha ka jinget jonggi ki le persya ha ka balatep kum ka thma jong ki bishop hadin ba U Charles insan ula don kam pisa ban penmi ken hun spai bat kata kamut ban penwan biang ya ka parliament hagasnam khandrius pa saupho hadian khatwis nam Henry ka parliament kam shumlaklet hak jaka ban ai pisa da ka bosok kila dawa ya ki jingpin kala ki borat pa pat ban bu buat ya ka bor Syiem ki jing kilami kani ka dorbar ka batmai ka balakhat ka dorbar ka bajrang kala penram persha ya U Syiem hau banai kala lingkot khandrius pa sapuan U Charles ulale ya ki jingbakla ka Shah Khrai ularung bet apo ka yeng dorbar ringkat bat kishpai da ka baprashang ban kem ya sanwat ki MP ki ba ulakino bagla shat kla ya kari Henry kini ki brio kla da pet kra kini ka jingle kla pendu ya ka jingshania ka balasa sa khande hau bunai nai lar khan rius pa sa buar U Charles ulakin dio ya ka kerdan Syiem jo hanating hom ka ba aidak ya ka thma ba po yeng jong karibila kalasdang kini ka thma kla panya khlad ya kilong yeng Ishnung patwat ya ki balang ru hakwe kaliang ti royalists ki balatap kum ki cavaliers ki bayane house yang hakwe pat kaliang ki parliament ni ki round head le kun chingmut pante lakang ya ka bor jong hakabaningkong ki cavaliers ki lele persha shlur bha Henry ki parliamentary shan kilashna thamma ya ka kanhun spai ka baklan bat ka baben balatap kum ka new model army
Malayalam daw Oliver Cromwell bat kisipay jong Syiem kila Sharam ha kabukut. Hagasnam kanrius pa sa punriu U Charles ula IT no. Henry hagajakaban pediang ya kipuat ula tumu da kabari bat ula wa jingerap na kibari bat ula penslur bat ya katmapo yang kabaat. Tani kalau penjur susu ya kajingbam syanya jong ke parlimen. Lakembiang ya U Charles hagasnam kanrius pa sa upra. Ule kendu ya kajing besar kabopher na kiwip. Hagasian ke Banyngkong haga history jong keribilat. Ya U Syiem Uba Shah lapan ngat hagajing penkanyaan. Lakeno bo lapan long tama persya ialah kejong kibri. U Charles ula kentat banitu ya kebor jong kayeng besar. Da kebekentat pa udan kajubab tangha oble. Henry ya kajingmi ladap berai. Larai penram ya u banyak. Hagalai putrik ubenai kelalingkat kanrius pa sa bukandai. Layalam ya U Charles Shah Khrai ke scaffold. Kebadan syabar ke yen jeng kawai hawai dohol. Lapan pong artli ki sakti. Kenang buunom ki ha kejeng kriat pat pau ba utiang. U Syiem ula keren jai ya kipat ma. Ula pen bena ba ula yap kum ubrio upayay ne jong kebalang England. Bat baulong U Syiem jong kejat penrio. Om unang sensyar don bor jong kahima. Hadian kata la Khrai Khlieh ya u. Kejing skap jar kelasawa halanan. Kejing sensyar U Syiem Charles Banyngkong kalakut na. Hadian kata ke England kelalong kari Republic. Bala sensyar da ke parlimen bat U Oliver Cromwell. Lapenduk no ya kejing sensyar Syiem ha England. Kejing persyang ke ba lapen kendet ya ke pertai temar lengen paya ke Syiem latung da uble. Henry kejing yap jong U Charles kemsyam lapen kutno ya kejing yale ni jing sensyar Syiem. Hadian katwis nam lapen yopat ya ke sensyar Syiem hagas nam kadan rius pa Andrew po. Hadian kejing yap jong U Cromwell. Bat hadian kata kejing kelam jong ke Commonwealth hapok kejing sensyar U kuan jong U Richard Cromwell. Uwayu general sipai ubadon bor ulabat ya kejing sensyar bat jing sensyar jong ke parlimen ke batamai. Ula khod ya U Charles Baar U kuan jong U Charles Banyngkong ubala syabeshang banwan paino sa Europe bat bansyam ti ya ke kat. Kejing pen kelapat kalalong kejing ja ke besuk. U Charles Baar ula penmi ya ke Declaration of Breda. Hakba ula kular pan map ya kinong syun ukwa jong bat banya trilang bat ke parlimen. Henry kejing besar bat kejing penyap ya U Charles Banyngkong kelapan kelajunam ya keribilan. Kelapan i bawat ya U Syiem ru la pensyap pengat ha kejing Khrai bat kata kebor Syiem Ba kalong ke bapura la pensyap tuklar. Nadu u Khana ubatlat hadu U Syiem Uba Shah. Kejing itu Khana jo U Charles Banyngkong kalong kawi kejing sarong. Kejing yale bat kejing skosi. Kejing kalam jo u kepen kenmau yangi ya kejing shisha ke basawa lengba ke history. Kabor kalam kejing penyak bet kakhad ya kejing le bersya. U Syiem ulayam Henry kejing dum jo u kalapen wandur ya kejat penrir. Bat katu ila boy syak bukut. Lada episode nan, semoga like, share, comment, dan subscribe. Kumai shibun.